Ka seng Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, Southern Border Area, mynta ka janmiet jong ka sngi ba ar, ka la leit ïakynduh ïa ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District, ka Kong R M Kurbah, ha kaba ïadei bad ka jingsniew tasam jong ka surok ba ïaid na Mawsynram Balat bad shaduh sha Umpung Ranikor, bad ruh halor ka jingkit palat pud ki trok kiba ïaid na kine ki jaka. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Kyrlang Thongni, uba dei u President jong ka seng HNYF Southern Border Area, u la ong ba ka jingsniew ka surok sha kine ki thaiñ ka long kaba la palat pud bad kaba la palat liam, ha kaba ka la pynsohsat ïa ki paidbah nongleit nongwan kiba ïaid na kane ka jaka. Bad kumta ka seng ka la wan ban pynsngew ha khmat ka DC, namar kam kwah shuh ban ïohi ïa kum kine ki jingjia nangne shakhmat. U la ong ba dang na kine ki ar taïew ba la dep, ka seng ka la pynlong ïa ka jingpakhang surok kum shi bynta ban pynsngew ïa ka sorkar ba ka surok ka la sniew shaba palat, da kaba ong ba hapoh ka East Khasi Hills District, kaba dei sa tang ka surok na Mawsynram ban leit sha Balat bad Umpung kaba sniew bad kaba la ïeh shrah haduh kine ki sngi. U la ïathuh ruh ba na ka liang ka tnat PWD ka la pyrshang ban maramot ïa ki katto katne tylli ki jaka, hynrei kine ki neh tang khyndiat por namar ka jingdon ki trok ba kit palat pud kiba ïaid na kane ka jaka. Bad ha ka jingkieng Umpung kaba don ha ka capacity kaba 9 ton, hynrei ki trok ki ïaid na kane ka jingkieng ryngkat ka jingkit kaba poi haduh 15 lane 20 ton. Bad lada jia ba ka dei ka jingkieng ka dkut bad khyllem ha kano ma kano ka por, mano ba bah khlieh bad ha kaba kut jynjar hi ki paidbah. U la pyntip ruh ba ka seng ka la phah da ka jingthoh sha ki nongïalam jong ki Truck Association na ka bynta ban maramot lang ïa kane ka surok, hynrei ki khlem pynsngap bad ki leh bym suidñiew ïa ka jingkyrpad ka seng. Shuh shuh u la phah ïa ka kyrwoh sha ki nongñiah trok ba ïaid na kine ki thaiñ ba mynta ka seng ka dang kren da ka ktien kaba jem, hynrei lada ka ktien ba jem kam treikam, kan sa leh da ka kam ba kham tyngeh shuh shuh nangne shakhmat. Kumta ka seng ka la dawa na ka DC ba ka dei ban teh lakam ïa kane ka jingkit palat pud jong ki trok kiba kit palat ïa ka 9 ton kiba ïaid sha kine ki thaiñ. Hynrei bad kane ka por, na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka Southern Border Area, ngi la wan ban address ïa ki jingeh kiba ïadei bad ki jingïatyngkhuh jong ki paidbah kiba ïaid lyngba jong ka surok Phudkroh, Umpung, Balat, Phangbyroi haduh Mawsynram, Weiloi. Kaei kaba pynlong ngi ban ngin ïakynduh, ka daw halor ka jingud ka jingnam jong ki paidbah bad ba ngi la ïohi da ki khmat ba ka jingsniew jong ka surok naduh na Phudkroh ter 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 shaduh sha Mawsynram Weiloi ka long shaba palat pud. Ngi lah ban ong ba double worse. Kam dei shuh tang worse, hynrei la dei double worse. Kumta halor jong ka jinglong jingman jong kane ka surok ka la buh jingeh haduh katta ïa ki paidbah ki nongleit nongwan. Khamtam ïa ki longkmie kiba shitom kiba armet. Bun ki case kiba ngim lah shuh ban ïoh ba ki briew jong ngi hynti shitom. Tang ha shiteng lynti la khlad. Ka daw ka long ba dei ka jingsniew palat jong ka surok. Kim lah ban poi ha ka jaka sumar. Te kumta na ka liang jong ngi, ka liang jong seng ngim kwah ban ki dang jia kum kita. Ngi hap ban mih shakhmat na ka bynta ban ïakhih, ban ïaksaid bad ban address sha ki bor jong ka administration. Man ha ka last 2 weeks la taïew ba la dep, ngi nang pynlong ïa kawei ka jingïakhang pakhang surok kaba syndet na ka bynta ban pynsngew sha ka sorkar ba ka jingsniew jong ka surok kaba long shaba palat. La lehse nga lah ban ong ba hapoh jong ka East Khasi Hills District ka sah sa tang ka Balat, sa tang ka surok ba Umpung Balat Mawsynram kaba nang sahkut, sah shrah, sah sniew haduh kane ka khyllipmat. Shuh shuh ka jingshisha na ka liang jong ka PWD ka la ïai, ka la pyrshang ban maramot. ha ki bor jong ka. Te hynrei kita ki jingmarmot ki lah ban neh tang shi bnai ar bnai. Ka daw ka long ba ka jingkit palat pud jong drok. Kata ka surok bad kumjuh ruh ka jingkieng Wungpung nga lah ban ong ba ka capacity jong ki ka dei tang 9 ton. Te hynrei kumba ka long mynta, phi ïohi ba ka jingïaid jong ki trok ki kit 20, ki kit 15, ki don ruh ki kit 25. Nga la pyrshang ban kylli ïa ki driver. Ki don ki driver kiba ïathuh hok ba ki kit palat ïa ka 20 ton ruh. Hynrei lada ngi kylli balei ka pynlong ïa phi ïa ba kane ka jingkieng ka surok ka capacity ka long 9 ton. Ki ong ba lada kit khyndiat ki trai kim shah duh nong bad kumta ter ter. Lada ngi phai sha kata ka jingduh nong, kam dei tang ka jingduh nong jong kita ki trai, hynrei jong ki paidbah khamtam eh. Lada jia ba katei ka jingkieng Wungpung kan khlem lane kan dkut, hato kita ki trai trok, ha, ki driver kin kit khlieh? Kata ka dei ka question kaba nga kwah ban kylli. Bad kaba ar, lada jia ba kum ha ki don katto katne ki bynta kiba la orpait ha ki surok jong ka Balat Mawphlang, Mawsynram Road. La don ki bynta kiba orpait. Te kum kito ki jaka, lada kan khlem noh, kita ki trok kin don ka jingkit, bad kin ym don. Ha ka jingshisha na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka HNF, ngi la thoh da kaba shai ïa ki artylli ki shithi sha kine ki nongïalam jong kane ka Association Trok. Bad kata ka shithi ka kdew ba dei ban don ka jingmarmot. Nga lah ban ong ba ka dei ban don ka jingmarmot hapdeng jong ngi, hapdeng jong ki, bad hapdeng ruh jong ka Mawsynram Division. Kata ka dei ka shithi kaba ngi thoh. Te hynrei na ka liang jong kine ki trok Association kim shym, ki nongïalam jong ki trok Association kim shym la shim khia. Leh bym suidñiew. Bad nga lah ban ong ba ka la dei kawei ka insult ïa ka seng. Te hynrei ngi na ka liang jong ngi ngim sngewpher. Hynrei kaei kaba ngi don ban don kamram ban trei, ngi hap ban khih ban ksaid na ka bynta ban pynthikna ba ka jingkieng kam dei ban dkut, surok kam dei ban twa. Kata ka dei ka jingangnud ka jong ngi. Bad lada phai sha ka jinglong khlem akor jong ki trok, jingshisha ngi la ïakren ba ka jingïaid jong ki trok ka dei ban long 8 baje mynmiet shaneng, ba kan ym pynwit ïa kiba ïaid ba ïeng khamtam ïa ki paidbah. Namar kumba ngi witness tang mynne ruh ngi ïohi kawei ka trok ka la hapoh tyrsad. Ha kine ki taïew ba la dep kawei ka jingkieng ba dei hapoh, jingkieng hapoh Ranikor Block ka la dkut. Kawei ka trok ka la liat hangto ha ka jingkieng. Te kum kita kiei kiei la witness bun. Kan jia ka por ba ka jingkit palat pud jong kine ki trok kan ban ruh ïa ki kali kamai, ki kali paidbah. Te hato kin shim ki jingkit kata? Mano ban shim jingkit? Mano ban shim? Kin shim jingkit paidbah? Kin shim jingkit kiba trei PWD? Lane hato kin shim jingkit jong kita ki nong, kine ki malik trok, kita ki driver trok?